Kasamla lari tengkai lauren yang kabana mairang kala job ya kata kemarnong haka jingya kopra mauser haka lumpung Khelo India Tribal Games Hajar Arpun Rio kabala long hacha tasgar. Kinong yalam ka Meghalaya Weightlifting Association MWA kila penkup buram ya ka ha indoor stadium nongpo haka live huway tarik leber. Haka jingelang balalong haka ni kasngi uba Donald Rambai President MWA ulayaro ya ka jing minot bat ya ka mon bajuat jong ka ni kasamla. Haka ni ka jingelang penkup buram lawan sakhilang de kiri upau kmat kan top ya UMLA ka nongpo ba Miru Bonds ba Matthew Makado MDC ba Flanagan Karwan Lang Vice President ba Prangkupar Saukme Treasurer bat kiwe. Kasamla lari tengkai kalami kmat ya ka jela haka jingya kop ra mauser kalawan balai haka kerdan sanpulai kilo da kabakur shispa lai pu arpon. Haka ni ka jingya kop kalaya kun persya ya kinong Yakob na Orissa bat Manipur bat kalala banyo ya ka kerdan ka balai. Na Meghalaya kidan sangut kinong Yakob ki balalit shimbenta hakatika lumpung hendrai day tang kasamla lari tengkai ka balala banwan ra takma haka sien ka baningkong ya ka jela haka ni ka jing Yakob. Kasamla lari tengkai kala sya hikai haka sports talent sportality han nong ba shilong lengba ka jing trelang bat ka Meghalaya Weightlifting Association. Kajing job jong kani kasamla kala nang kan tiu shu ya kani ka jing lekai bat ya kan nam jong ka Meghalaya. Ini adalah fauna yang kelompok dan yang nanti akan ibala lekai bahai ibala rai kesat harus sispak katnyo ilawan antara tahun nem baru kamu kuliah apa kah dengan lekai Khelo India jadi ini di Chief Guest iba yang boram ini di Ginong lekai benutong tam. Nakarteng lari tengkai lawian nasyong sa Eastern West Casual District Maira ngade inwe naki athlete ibara nar kabani kong nampat pau kajing songo bakrau ible tragandat bom chim le ina ula pen lai ngaban man hadu kani khlemat ka bamata ban raya kanam ladu ban marai bronze medal ya ka jela jong ni barok kawai hakani kajing yakun jonga hakani ka Khelo India Tribal Game kadika game ka bahe bha bat ngalala ban warai bronze medal harangkat ka jingelam jong oblay tragandat then kabani kong apan pau ya kajing sungu khamtam ya ka sarkar jela jong makalala ban kersan ini khamtam ya ka MWA jong ya ka mawat ya ka MWA jong ka ba yarap ini pada kadin pada kamat pada kadiang pada kaman kaji kersan ratba jong ka adu pangi lala banong kumli dan kumjuru khantam ya ki coach bakila seran ni bakila kajing kubit jong coach jong kajing erap jong kumjuru khantam ya i chief minister jong Sri Konrad K Sangma kajing ai kublay namunta jong i ban ilayarap yang kumjuru khantam kani ka game ka ba lekai kalong ka ba hisya ban batay nomar ba ban rakya man kasi gamday kabasok Golong gumne ken long ngi kum ki player long nga takala long senior ba nomar ba nga kabaning kong day mga bawan ra long kani ka Asmita Khelo India bronze medal ngaro manhakan te iru ilang te kidang long junior ba kamat junga kamtam ngali ngala day way ni senior player ba ngala lekay na dumen house nam North East Game nga lekay lang ba di president jongi iba Donald te
kadang mi kisngi ngarong lanang sempang simentah ki platform ki bapar te kalau gajing long maki bapli shubu mentah kisah sya company kilo India ma tang balong ki share yang teng long kalong kumne ba ki lang batwi ki player kum ki atletik lan ki swimming te ki don kam ya ka bam shubu nak pendunai ka wej bakin nang la ben mare dari maki pade ki practice energy don kam ba ka strength ka bahe ka energy don kam stamina don kam lut baro te nyata ka daw long bakin penbiang ba ka bam te long ba ka diet ki vitamins ki te kumju yang ngiru ki basa syabar ki ka surkar ke di ban long ban pej kemat lang namar ba ngiru ki bun bagi player ki ba namar ba sa syabar long sa company ndre long ngiru ni don kam ki jing yarap memang don kam matit kum ki supplement ki vitamins nang pa kum ki sport shoes lene ki knee cap ki barem man don kam seput ki join namar tang iwe mistake ilak ban yo injury kum mangama harne dong layo injury kene kti nga pan iyo coach nata kadaw nga lawan gareng ka basaw mo mlilay kene kalong ka wala ngam subu no mday ban don kata ka mensim nga ay mensim ini kena bar ko dinero gi ik bahaya nga mga senior player mo way ne hapo miklaya jong ko weightlifting la di mangai senior player te mday ban du mensim lada subu no lada yo medal rong inde du mensim ngi job ada ka met la jong yo cingko jingkia nata kadaw nga yak kamtam ki kena samla balai pihak pet jangai balai pihak di drugs balai pihak di kiat balai pihak di duma one check sport don ka free training kum boong ka tin yung bladed ya ka jingkang on supply to one kin tit pidon kam ka jingira pumentang nga pan jingira bi emele badon borom sini yung one haba pidon kam one haba pim ong dengan tip ka jingon kam nata kadaw ka sarkar kam syam lamat la andre pidi ban patay ka jing ka sarkar ka di ka way ka ba wait lam ka ba prat linti lamba ka nengi lamda kamday na ka sarkar ngin poish na siya mentape nalo siting ka nga kamlut pisang alid la ka siya Raipur mentabe nga lang ngara sanspa ka siyang tuhi nado ka bam ka di nadong sidong ka balay bawan pagkat mani kamtam sungu yu balay try kan ba ay presiden jungi ba syampang wala hoy kita imday ba puli kata rilong idi ba export ha ila no ketika man teng iong mga padyo pisa kampan sithi yang padio jebab no mamdai bisik pan mentai ka sarkar siyo no haban da ai ka sithi haban ai ka jingka andre ila ai na ka pisa la jongru takadaw nga buka jing duai ba idon bok ba ngin ne presiden jungi namar ba langba jungi men song ha por ba ngila kai lang ka notice iong ba pej nga tangan chong thaj no namar nga mentang ka sule kai tan mangai misimitisie le kai bha wala kimyo ai mentaron ringa nga ngalong bakloy ban yarap te nak kadaw nga kwa bakane ka weightlifting kan long ka ba kiim kan long ka ba long bigi bro kin tips pan ka weightlifting so ba kadai ka olympic long ka sarkar kapay kemat ha nata kadaw te nga ay ka jing kublay baro kamtam ya ka sarkar po Raipur ka bala pendiang i kabam ka di ka lek kawan te lale bha te ngam sngo ba nilet cawe gi jelang sngo ba hapdon po jelala jong hi namar beliu hiburam nata daw nga kamtam nga yaki kena hi to one se kai balay pia isu sang sini sa Taiwan le kai yo free training tang idon push duljet nang anta presiden gi jongi wer gi kena wan gidang yo free training menta kan sedon ka nasional arjar penyoru ngin yo pengin le kai nata ka bay bam ro ka sarkar kala depmang bahkan ai ka bay bam yingi bangin yo bangan ngin cimenta bha ta ka daw nga ai kublay ru ya di MLA jongi balai wan menta wan pedang burom yaki MDC da Matthew Makdo atau ki bana sulong berkoi baka association ke jom kublai subun de tangkane kublai subun